Kani-kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule daw Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor man taga step ka khatsaw tarik ujiliw kilong. Pintip ka sarkar preng baka donjing thmu ban pinkiw shu ya kikam shalan tiar yale siya ka 10,000 crore tingka ha kini kisan snem kibanwan. On sedang ke Dorbar Lok Sabha na ka apsaw tarik menta ubnay on penmam smai ru ya baro ki MP Lok Sabha jongkari. Pintip ka sarkar preng siya ka yen ka syari ba khli do kari ka Supreme Court ba on pensanya ne wengno ya ka jing ai Grace Mark remarks nomsun a siya kito ki sama puli ki bayale ya kan NEET UG arajar apsaw jong ka jing puli MBBS BDS bat kiway bat bam smai biang upima khendu ha ka sin ka balai kum menteri rangba ka jela Arunachal Pradesh. Ka khubor ka bamnya ka sarkar preng ka donjing thmu ban pinkiw shu ya ka kamshalan tiar yale ne ka country defense export siya ka 10,000 crore tingka ha kini kisan snem kibanwan. Hadin bo Rajnath Singh ula shimti biang kum menteri katnat yadari ula yathu bakari India kalala ban shalan ni kitiar yale hadu 8,000 crore tingka bat kane kalong kajing shalan ka bahe tam hakari bat kaban sanam ru ha ka history jongkari shu Rajnath Singh ula yathu ru bak sarkar ka kwa ban pinyar bat penklan ya kilar ajing yana jongkari bat ka pet bat kan pet ru ya ka jimentoy jong baro kisipai nong yada jongkari. Menteri Sarkar Padang ubadai pet ya ka Parliamentary Affairs ukiran Rijiju ula pentip ba ka Dorbar jong ka Lok Sabha ka bakhat phra kan sedang nadu ka arpsaw tarik ujiliw arajar arpsaw bat kan beteng hadu ka lai tarik unai tung arajar arpsaw. Ha kani ka Dorbar kandon ka jingbam smai jong baro ki MP ki badang syudap syajiat sya ka Lok Sabha ka jingjiat ya ulampang ka Lok Sabha ka jing ajing kren na ka Presiden jongkari ka Draupadi Murmu bat ka jing yatai halor ka jing kren ka jongka. Nalor kata ukiran Rijiju ula pentip baka Dorbar ka ba aspa anripsaw jong ka Raja Sabha kan sedang nadu ka arpnyo tarik ujiliw arajar arpsaw bat kan kutlang ha ka lai tarik unai tung arajar arpsaw. Deputy Commissioner ke West Gentile District bat ubadairu Chairman ke Chief Minister Youth Development Scheme ne CMYDS ula pentip baka West Gentile District Chief Minister Youth Development Scheme Committee ka khots ngobha ye ki khunuhun pai ma ki baladep register ne thep kerteng yelade na ka benta ka financial assistant ne ka jira pisa limba ka Chief Minister Youth Development Scheme jong usnem 8,000 arpuway 8,000 arpuar bat 8,000 arpulai 8,000 arpsaw. Katarik bakhat do ban penpoy ya ka kerteng ke jongki kan long ha ka arpoy tarik ujiliw 8,000 arpsaw bat na ka benta ke jingtip ki bakhamnya shu labatha eki bakunon mi isya ka office jong Deputy Commissioner ka West Gentile Hills Hajuwai. Ka office jong District Medical Health Officer jong ka South Garil District kalapan long ya bon ki program ki bayade ba kokot kakya. Bon na kisnong jong ka South Garil District kilayo bon ki jinghikai ki bayre na kabenta kokot kakya ka jongki ki bakanthop na do ki Village Health and Nutritional Day ki TB screening ki jing IT ka lembat ki wei. Ha ka jok opor kani katnat kokot kakya jong kani ka district kalapan long ru ya bon ki jingalong bat ki VHC ni ki Village Health Committee banyak keren ya bun kilat jingana nak benta ki jingpang beper bat kila pelong ru ya bun ki screening nak benta bun ki jingpang khanang banlap kloy ya ki jingpang jong ki breu lemba kini ki AKA baro ka office jong District Medical Health Officer kala trai borba ban penbha ya ka slam ajing sumar ha kani ka district. Kajing hap slap ke balane bon sngi kala penjulor bahaya ke Mangan District Hajala Sikkim bat ke bala penpoiru syadu upot bando no sendan hadu nrewut ki mensiam bakodor lembat ke jing julor jong bon ke AKA nakaliang District Magistrate ke Mangan District Hem Kumar Chitri ulayathu ba ki jing julor ki lalong ha pakisep amir thiang bat labar bote ha ka babon ne ki yeng na kini kisnong kila syakta na kene ke jing hap slap nakaliang ki bor penyat district kila shimkhia mador ban ya kilat jingera balat jingera bisa gitu ki beliau ki bangat ha kani ka apot bat ka jing maromot ya ki surok bat ki wei ki jing don kam kala ya shat kanang belum pendik ni wanra jing ya ki nong snong jong kani ka jelam kani ka Akashwani Shillong ka balam shipi ya ka khubor ka sarkar Padang kala pentip sya ka yen ka syari ba khli do jongkari ka Supreme Court ba kala rai ban ai
Nganong biang bakaray ban ay Grace Mark ni Mark Susan A siya kisihaja sanspa ang repulay ngut ki kertong ki bayakon ya ka National Eligibility Com Entrance Test Undergraduate Arhajar Apsaw jong gajing puli MBBS BDS bat kiwe gajing puli lapen senge ni wengno ka Council for Center bat ka National Testing Agency ka lapen tim bakitu ki samla puli ki bayo ya ki Grace Mark ni ki Mark Susan A ki hab benyele biang ya ka rites kabala benlong ha ka apulay tarik mentau benai haga jo kapor ke sarkar pedeng kala kentat ru ya kejing like tu jong kejing keli jong ka National Eligibility Com Entrance Test Undergraduate Arhajar Apsaw bat kala itu bakini kejing keno baro kilong bom don nong rim ai habakren bakilap thai kubor u menteri ke sarkar pedeng beripet ya katnat puli puthi jong kari udhar mendra pradhan ula pentik nasha baro ki sama puli lembat sikik mek pa jong ki bak sarkar ke nyat bet ha ke lenti ke badai Unong yang lamba Ahmad jong kesengsan pertai BJP Upema Khandu henegesngi ulabam semai biang kumu menteri rang ba kejala Arunachal Pradesh ke balong ru kesen ke balai kenti haringkat bat Upema Khandu lapan bam semai ru saya khat wengut de ki menteri jong kene ke sarkar jala bat kene ke jingpen bam semai ke lalong hak convention hall ha Itanagar ya kini ki khat wengut ki menteri jong ke sarkar jala Arunachal Pradesh lembat ya Upema Khandu lapan bam semai daulat kene ke jala Lieutenant General retired KT Nayak Kibalay don lang ha kani kajingpen bam smai kilong umentri katnat kampo iyang jongkari u Amit Shah umentri katnat kakoy kakya jongkari u JP Nada nang ta u Ravi Shankar Prasad ki mentri rang ba kajala Assam bat Sikkim umentri ke sarkar pedeng u Kiran Rijiju u MP ka Arunachal East Parliamentary Constituency u Tapir Gau lembat kiwei ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ne ke MEPDCL kala pilmi ya ka jimbat ha ban wenglut ya ki wire cable ki balet tawa ha ki narpos electric namar baka bu jima ya ka jingsingan bat kumju ru ban lat na kilo ki jingja ki basusi CMD ka MEECL u Sanjay Goyal ulaong baka jimpenya ya ki wire cable da ka bapen sno lang ha ki narpos electric ka de ke aka ka bomsingan kumta uni u CMD ka MEECL ulaong baka MEPDCL kaladep ban itu ya kini karukom pentawa bian ya ki kabel ha kinalpos electric ban la ka benta ka jingsingan bat ban lat na kinu ki bajaring khat labat ha ban wenglut ya borok ki wire kabel hapo kan news ngim Ka Prasar Bharati New Delhi ka khot application na ka benda ka post jong ki technical assistant ka banlong ka full time contract basis hasilong DDK bat Akashwani kilo ki bakwa ban thep ya kani ka kam ki di bandon ka jing puli ka bayday bat kani ka kam bat kila ban thep online lemba ka Prasar Bharati web link ka balong application.prasarbharati.org hapo ka khatsan sngi na do ba penmi ya ka perta lemba kani ka website jong ka Prasar Bharati bat la day badan jing ban tap ya ki application lemba kani ko website labo ya ki email ka ba lala ban pha lem ka jingshon durlang bat ni screenshot ban pin ya ka jingbom la ban tap lemba ko website bat ka email address ka ba kila ban tap la kim la ban tap lemba ko website kalong ka hrcpbs@prasarbharati.gov. Ka Mizoram Sports Conclave Arhajar Arpusaw kala sedang hinin kesni bat ka program play ya kini ka conclave kala long ha Baptist Center ha Falkland ha nong ba Aizol ya kini ka conclave la play na menteri rang ba ka jala Mizoram ulaldu homa ha ka jingdal lang menteri katnal IPR jong sarkar jala u Dr. Van Lal Thlana menteri katnal ilaka jong ka jala Meghalaya uba Shakler Wajri ka menteri katnat ilaka jong ka jala Assam ka Nandita Garlosa lem berkiwe ki kendam kilandan ulaldu homa haba ajingkran ha kan digasni ula pembena ba ka sarkar jala kan chimkhia ban pelong ya ka vision Arhajar Life Olympic kum ka state government policy Aswaban pengkot ikubaw sa isin kimat bakongsan, penkip ka sarkar pedeng baka donjing hu ban penkiw syu yakikam syalantel riale sa ka 10,000 klor tingka hakini kisan sinam kibanwan on sedang ka dorba Lok Sabha nado ka apsaw tarik mentau benai on pen mam smairu ya baru ki MP Lok Sabha jongkari pentip ka sarkar pedeng sya ka yeng ka syari ba khlido kari ka Supreme Court ba on pen sanget ne wengno ya ka jing ai Grace Mark ni Mark Sosen a sya kitu ki sama puli ki bayele ya ka NEET UG Arhajar apsaw jong ka jing puli MBBS BDS bat kiwe bat bam smai biang Upema Khandu ha ka sin ka balai kum menteri rang ba ka jela Arunachal Pradesh katu ka khubor ka lakot ka bawan chapi na ka studio jong ka
Akashwani Shillong but sakin dia pon se so baka Delhi station naga banda ki khubor haktin Hindi bat bot pat sai khubor hakaktin phareng kane kadai ka Akashwani Shillong